Hakikenta step senya jongka arpau tarik ukola lengkot arja punrio kumbah kapor lai WJH ka special team jongki bor Pulit ka West Giant Hills District but Village Defence Party ka Shillong Demthring kila kem saungot ki Bangladeshi but kurup ya ka kali ka bagi syong ka badon your registration number ML04D nyo lai kendai ka belanya do visual dekar ubadai na dauki. Yakani ka kali lebek thong nalat Demthring bat yok hang kedong bat kem Hasan Mala Guest House Amlaram ong ka Kyrwoh no SP ka West Giant Hills District hakano pai sngi jong ka arpau tari ukula lengkot arhaja arpunriu. Hagijing bot dien syur Ngut ki Dalal kata ban dekar bat ka melari rasmut la kem nalat Demthring bat kurup ru ya ka kali bagi pendon kam ka badon riu registration number ML04D sau nyo like kendai. Nakajing tokit ban dekar ulapla bagi don lightly ki kali ki bakit Bangladeshi na juai sedauki bat kumta lapen upshrip hajan yo amlarem. Dei hakapor lai baje sau pusan minit menstep layo bat ya kita ki lightly ki kali kata kebadon your registration number ML05AD hinrio sau arsau kebanya do blessing pam thiet na jaran kebadon your registration number ML04D sau kendai lai banyak do 12 rongi na scan talang but kapadon your registration number ML04E not real sound not banyak daw rimi lingdo na scan talang. Nakini ki lightly ki kali layo bat hadu khat saungot ki Bangladeshi. Hakabokot kajing kenra la kem baro khat prangot ki Bangladeshi, Ngut ki Dalal ki bapenya yakakam penrung Bangladeshi, sangot ki nongnya kali bat kurup santali ki kali. La register mukaduma yakane bat ya baro ki badan benta la pengat hakikan don ka Immigration and Foreigners Act. Ki bor Pulit ka West Giant Hills District ki penpau bakim syong klikti ban te lakam yaki kam ki batmu pentut yaki jaka khaput bat kerpat yaki bor snong bat ki nong yalam VDP ban ai ka jinga trailang ban wanra ka syong sok syong sengan. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.